Okay, te phi lah ban ïohi mynta ki don hangne haduh 70 tylli hangne ki juti ba ngi mut ïa ai sha ki sha ki khynnah skul shatei shapoh Mawlai mo. Te ïa join lang bad ngi, ïa peit ïa kane ka video haduh ban kut. Namar ba kine ki juti ngin ai sha ki sha ki khynnah skul namar ba phi lah ban ïohi ba hangne hapoh jylla Khasi jong ngi ruh ki dang bun bha ki khynnah skul kiba dang kam jingïarap, kiba dang kam ka support. Kum na ngi ki influencer ne khamtam mo kiba dei kita ki YouTuber ba don kata ka por ba ngi lah ban ai jingïarap ïa ki. Te ïa peit lang bad ngi, te nga don lang ryngkat mynta bad u Zino, ngin ïa shaw ïa u Jolen mynta. Te da dep nangtu ngin ïa leit shatei sha Mawlai. Te ngi la kham slem khyndiat, te ïa ki miss ïa ki ba peit ruh map ïa ngi ba ngi la kham slem khyndiat. Te ngin sa poi sha Sohshipang. Te hooid, ki don haduh 70 tylli kine ki juti, ngi wan kit na Pohïew mynta ka sngi, nga wan kit marwei hi kein nga leit. Te wan kit na Pohïew ka sngi, te mynta ngin ïa leit ai ruh hi kine ki juti. Bad kumjuh nga kwah ban ong ba khublei shi hajar nguh ïa ita iwei i sponsor, i paralok jong ngi iba jan bha. Ba im kwah ruh ba in batai ka kyrteng jong i. Dei khublei shibun ïa i, ïa ita i sponsor, khublei shi hajar nguh, khublei shi hajar nguh namar ba kane ka video kan ym long re khlem don kata ka jingsupport jong phi sia, jong phi. Te khublei shi hajar nguh, mynta kine ki juti ngin ïa thep na poh kali, te nangtu ngin ïa leit noh shatei. Ïa don ni kso jong nga. Ïa. Te don ni kso jong nga ni, te hooid. Te da dep nangta, te ngin ïa leit noh, ngin ïa thep noh kita ki juti, ngin ïa thep noh kita ki ïa ki baroh mo. Hello, sohkhmodur. Kiba ïeit jong nga. Te khublei shi hajar nguh ba phi la poi peit biang ïa kane ka video jong ngi sa shisien. Te kane ka video kan long kaba phylla haduh katta katta, kaba best haduh katta katta, ba phi sia ruh phin jingsngewtynnat. Hooid, ki briew ki ju ong ïa nga, Bah Nil, hooid, ïarap seh ïa ki briew kiba donkam jingïarap hangne hapoh ka jylla jong ngi ki Khasi. Hooid, nga don kata ka mon ban ïarap ïa ki briew. Hynrei pat de ba ngan shu sdang wut wut ruh ngam kwah re. Nga kwah ba ngan ïaid da ka lynti kaba biang. Nga kwah ba ngan leh bha na mynta ki briew baroh, hooid. Hynrei ïa kaba mynta hi ngi kwah ban focus shuwa, ngi kwah ban peit bha shuwa ïa ki khynnah skul. Kumba nga ju ong ïa phi sia, ki khynnah skul ki dei kiwei, ka future jong ki, ngan mut ong ïa phi sia ba ki khynnah skul ki dei kiwei ki backbone jong kane ka ri Khasi jong ngi, ka mut ki dei ki shyieng burom jong kane ka ri Khasi jong ngi. Te khlem ki khynnah skul, te ka state jong ngi, ka jylla jong ngi kan ym kiew da lei lei. Te ngi donkam bha ïa ki khynnah skul ba kin shong ha skul, kin pyndep ïa ka pule puthi jong ki, khnang ba ka state jong ngi kan kiew. Hooid, te ngi la ïa pyrshang da i bor i barit jong ngi. I bor i barit jong ngi ngi la pyrshang. Te ka don kawei ka skul hangthie hapoh Mawlai. Hangthie hapoh Mawlai kaba ngi la ai jingïarap haduh 70 tylli ki juti skul. Haduh 70 tylli ki juti skul, hooid, phi la ïohsngew ïa kata. Hooid, ka jingpynlut jong kane ka la bun bha. Hynrei pat de ngim lah ban klet ïa i sponsor jong ngi. I don iwei iba ïarap ïa ngi ban sponsor, iba dei ruh naduh napoh USA, napoh America. Te i dei paralok jong nga, i bahaïing jong nga, i la ïarap ïa nga. Te i la ïarap ïa nga katto katne ba ngin ïa ïoh ban shna ïa kane ka video. Bad na ka liang jong ngi ruh ngi la ïa pyrshang ban pyndap, ban pynbiang na bynta kine ki khynnah skul ban ai ïa kata ka juti haduh 70 tylli ka juti. Ngi don ne u Ma Zino. Ma Zino ne te ngin leit shaw ïa u Jolen. Te nangtu ngin ïa leit shatei shapoh Mawlai. Mo kumba ong ïa phi shisien te. Pynnyngkong ngi shah biang, nga kwah ban ong khublei shi hajar nguh ïa phi sia ki nongpeit kein. Te khlem ma phi sia ngin ym lah hi ban ïaleh ïa kine kine. Kumba u la hikai hi u ban nalor ïa ngi ba ngi dei beit ban ïarap iwei iwei, ban ai ka jingkyrshan iwei iwei. Te i bor i barit ne i bor iba heh ruh, hynrei shu ong mo humanity first, ka dei ba ban ïarap iwei iwei, ïeit iwei iwei. Te ngi kwah hi ban ai kylliang bad sha ka society ma. Ngi kwah hi ban ai kylliang te ngan sa pyni phi, te mynta ngin shaw Jolen ngan sa pyni phi ma. Okay. Hynrei ruh nga kwah ban ong ïa phi sia kaei kaba sngewtynnat ka long ba nga kwah ban ai khublei shibun ïa kine sia ki production team. Ki don lang hangne kiba ring ïa kane ka camera, ki don nangne nadien jong i Bah Rishot hangne. Te kane ka dei ka Instagram jong ki, sngewbha follow ïa ki, ïarap lang ïa ki na bynta jong nga. Lada phi sngewtynnat, lada phi kwah ban kyrshan pyrkhat, sngewbha ïarap lang ïa kine sia. Namar kine sia ki dei ki la ïa pynlut ïa ka por ban ring ïa kane ka video da ka mon sngewbha jong ki. Te ïarap lang ïa ki, lada phi donkam ruh, ban ring video hapoh ka wedding lane hapoh ka jingïathoh, ha ka birthday, ha kaei kaei baroh khoit, phi lah ban contact ïa ki kumba ong ïa phi sa shu shisien. Kane ka dei ka Instagram jong ki, ngan sa buh ka link jong ki ruh hapoh description. Te back ïa kane ka video biang sa shisien nga kwah ban ong ïa phi. Hooid, kumno ngi shna ïa kane ka video? Ka long kaba, kumno ngi lah ban shna ïa kane ka video kaba nyngkong eh hooid. Lah ban ïohi ïa kane ka video mynta, ngi wan sha ïew. Ngi wan sha ïew, ngi wan wad ïa ki juti kiba best, ba best, ba biang, ba biang na bynta kine ki khynnah skul. Te lada ngi la ïoh ïa kita ki juti, ngi la biang ïa kata ka deal ban ïakren bad kine sa ki briew kiba die kine ki juti. Te ngi la lah ban kit ïa kata ka juti. Te nga la ïalam lang ïa u hynmen jong nga ha katu ka sngi ba ngin ïa kit ïa kine ki juti. Te ngi la ïoh ïa iwei i briew iba pynkit ïa ki juti, hynrei nga wad beit da u Khasi pat de. Nga wad beit da u Khasi iba pynkit ïa kine ki juti. Te ngi la ïoh ïa une u nongpynkit, ngi la kit ïa kine ki juti, ngi la rah hapoh kane. Te nangta pat de ngi poi sha ïing. Te ngi poi sha ïing, ngi ap ïa kata ka por kaba biang ba ngin ïoh leit shatei shapoh skul. Kane ka skul ka sa shisien ka don hangtei hapoh Mawlai. Te hooid nga kwah ban ai khublei shibun eh ïa ki nonghikai ruh, hooid. Ïa ki nonghikai nga kwah ban ai khublei shibun. Te nga kwah ban ai khublei shibun ïa baroh khoit kiba la ïarap ïa nga, kum u Zino, u Jolan, kita ki sponsor bad ki production team hangne kiba don hangne, kiba la ïarap ïa nga sha naduh mynsiem. Nga sngewnguh ïa phi sa baroh khoit. Bad kaei ka long kata kawei kaba sngewsih bha, kaei kata kaba sngewsih bha ka long ba ka video jong ngi kaba important, kaba ba ngi donkam bha ban pyni ïa phi sa, ka long noh kaba pulom. Namar ka video ka jah lut baroh khoit. Ha ka por ba ngi dang shna ïa kane ka video, ha ka por ba ngi dang copy na uto ka camera shapoh ka computer, te file baroh khoit ka jah lut. Hynrei ngim lah ruh pat de ba ngin pyni ïa phi sa baroh khoit kita ki video ngim. Na ka liang jong nga, nga pan map ïa phi sa, nga pan map ïa phi sa ba ki jah kita ki video. Ki don tang katne tylli khyndiat ki video, hynrei ngi dang pyrshang hi ban ïa shna. Hynrei ïa kaba mynta ka long kaba map ïa ngi, map ïa ngi mynta shisien, te sa shisien pat de ngin sa shna bha, ngin sa buh bha ïa kata ka file, ngin sa buh bha ïa ka video kaei kaei baroh khoit, khnang ba ngin ïoh pyni bha biang ïa phi sa. Hooid, phi la ïohi kane ka video ngi la dep pyni ïa phi sa. Phi la ïohi kane ka video ngi la dep pyni naduh ba ngi ai ka juti skul, ba ki kmen ki khynnah skul kiei kiei baroh khoit. Bad ngin pyni ïa phi sa ruh ine iwei interview iba rit bha mo. Katno baje phi poi ïing na dukan? Tu 8 tu. 8. 8 baje. Long da phi khreh kot phi ong 4 baje de phi wan noh sha ïing. Ha. Te long da phi la wan skul phi leit beit sha dukan ne? Em, bad la wan, la leit sha ïing sa leit tu dukan. Dukan. Te hooid uniform ruh phim don dei. Ha. Te mynta te la ïoh juti. Uniform ne ym phong ruh tu juti? Phong. Phong. Phi tip ka bai suh ta ka uniform katno? Tip ra. Tip ra. Ka bai skul hangne phi i mei phi siew na kumno? Siew. Katno shi siew? 100. 100 shi bnai. 100 shi bnai. Ka mut ha, kan dei 1200 shi bnai dei. 1200 shi snem dei. Te nga tharai ngin sa wad hi ka lad lynti ba ngin ïoh pynsiew lang bai skul tang kine sha kane. Ngin sa wad kata ka lynti. Ngin sa wad da dei 70 ngut, ani ka la poi sha ki 70,000 tam la ïa mynta. Dei. 70,000 tam eh kumta. Te ngin sa wad kata lad lynti, hynrei te kaba mynta te ngin ym focus ra tang ïa kane ka skul. Ngin ïa peit lang shawei shawei shata. Namar ki dang don sha shnong jong phi lei. Ïa donkam bha em. Kumba ong dei, Zino. Sha shnong jong phi lei, ngin sa peit sha shnong jong phi. Te ki dang don ta kiwei kiwei ki skul kiba ngi hap peit. Te ngin pyrshang kumba ong ïa phi, ngan long uta u briew uba ngan ïeng na bynta ki khynnah skul kiei kiei baroh khoit ba ngan leit na kawei department sha kawei department ki office leh ban pan jingïarap na bynta kine sha, namar ba kum ka government hi khamtam, ki don ka pisa jong u paidbah te. Te ki dei ban pyndonkam ïa kata ka pisa haitai em. Long, ym dei kein ba nga ong ngan leit sha ki aggressively. Long ngan leit approach ha kata kawei ba don burom ïa i kumta u samla ma. Te nga la ju ong hi ba ngan ïeng na bynta kine sha khynnah skul lei te. Khynnah baroh khoit hi ki khynnah namar ba kine sha ki dei future la, backbone jong ka ri ka jaitbynriew. Ym dei ra. Hooid. Te khublei shibun phi sha ma. Te sa dang pule kot bha. Kumba ong ïa phi sha mynne da burom ha ïing ha sem. Ai nguh beit ïa U Blei. Ma, ïa ki nong. Phi don jingthmu phi kwah ban long aïu? Oh, kwah long aïu da heh? Pulit. Kwah long pulit. Phi? Pulit. Phi long pulit. Khreh kot bha. Khreh kot bha ma. Khreh kot bha. Phi hap long, phi hap stet bha mareh ruh. Phi hap bun stamina, phi hap stet bha mareh, phi hap long briew ba khlaiñ, ban long pulit kein. Ma. Te naduh mynta hi phi hap don beit kata ka jingmut jingpyrkhat kein ba nga la dei pulit. Te lada phi don kata ka jingmut pyrkhat ba, jingmut jingpyrkhat kan, ba nga la dei shisha uta u pulit, nga la long u pulit em, ka mut man ka sngi lada phi im, phin da im, phin da khie, phin da leh kiei kiei kam em, phi la pyrkhat beit kumta te. Ba nga la dei u pulit, phi hap long discipline, phi hap kumta kan burom ha ïing ha sem, phi hap leh lut na dong sha dong te. Mo, phi hap long bha bha na dong sha dong ei kan. Long ha, long kumno ngan shu ong ïa phi sha ruh ba phi donkam bha ban pule ka kot ka sla ruh, namar ba pulit donkam te leh ma. Donkam bha phi hap pule ka kot ka sla kaei kaei. Te da la dep klas, hangne don haduh klas aïu shapoh? Eight. Klas 8. Te da dep nangta pat ki leit, hap leit skul noh shawei shawei. Oh. Kata shu long ba jynjar ngan ïathuh ïa phi em. Da ki la dep nangne ban pule em, ki bun ba kim ju leit shuh. Namar kim lah shuh te. Kim lah shuh. Kim lah shuh. Ha. Te ka daw balei hapoh Meghalaya jong ngi em ki bun bha ki drop out. Bun bha drop out, ba la ki drop out noh em to te. Ki bun bha, kum ma nga ruh uwei drop out. Ma nga ruh uwei drop out. Sino drop out. Tangba em ngi pynïeng ngi pyrshang i lad lynti ba long ban influence ïa kiwei bym dei ban long kumto te. Dei ban don ka lad lynti. Ki briew kiba don shisha ïa ka thong em. Ïa kata kan. Ba ki kwah ban kaei, ba ki kwah ban long. Namar kata ka ïaid lyngba ka jingpule te. Te hap te, hap ban pule. To, to, khublei shibun ïa phi ma. To, to, to. Hynrei ka don biang sa ar tylli ki interview kaba ngi shim bad kine sa ki hep barit. Hynrei pat ngi kham lah. Oh, hynrei pat kata ka video ka jah noh, kum ban shu ong ïa phi sha, ka jah noh kata ka video, nga sngewsih bha ba ka jah kita ki video. Hynrei nga shu batai ïa phi sha ba i don itai iwei i hep barit iba leit skul hangthie. Dang step i khie, i leit pynkhuid syiar. Da dep pynkhuid syiar i wan shapoh skul. Da dep na skul i leit biang ban pynkhuid syiar, ban die doh syiar, ban ïarap, ban kyrshan ha ïing ha sem. Nga ong ïa itai baba, ba ma phi baba, phi dang rit katne, hynrei pat de, hynrei phi la dei u rangbah jong ka ïing. Sngewtynnat ba ngan ïohi ïa ki hep barit ba ki trei shitom haduh katne katne. Hynrei pat de, ïa ki pat de, ngi donkam pat de ban kyrshan ha ka education, ha kane ka kot ka sla, ba kin nang, ba kin stad, kumba nga ong ïa phi sha, ba kin ïoh ban pynkiew ïa kane ka state jong ngi, ïa ka jylla jong ngi. Dei ma phi sha ki hep barit, ma phi sha ki hep barit kiba don ha ïing. Ngan kyrshan ïa phi sha, ngan don lang ryngkat bad phi sha. Ïa pule bha ïa ka kot, ïa trei shitom, ïa burom ïa i mei i pa, don lang ka mynsiem kaba shitrhem ba phin pyrkhat lang na bynta kane ka state jong ngi, khnang ba ka state jong ngi kan kiew. Te bad kumjuh ruh, ki don sa kine sha kiba ngan pyni ïa phi sha, kine sha ki don tang i video iba 10 second. Te kine sha lai ngut, phi lah ban ïohi ki hep barit kiba dang rit ha, kiba bhabriew haduh katta ruh kiba dang ïarit. Ki dei ruh pat de ki khun Swet kine sha. Kine sha baroh lai ngut ki dei ki khun Swet. Ki don haduh san ngut khun Swet. I don iwei i mei heh iba peit na bynta jong ki, iba sumar na bynta jong ki. Te ngi shu ong ruh, i mei heh, khublei shibun ba phi la peit ïa kine sha ki khun Swet. Khublei shibun. Nga tharai phin ïohi ïa kane ka video. Hynrei pat de U Blei un nang kyrkhu ïa phi, un nang kyrkhu ïa ki kam kiba bha kiba phi leh na bynta sha, na bynta kine sha ki khun Swet. Te hooid, phi lah ban ïohi ba ha kane ka video ngi la ai kine ki juti haduh 70 tylli kine ki juti baroh khoit. Ngin ïai pyrshang, ngin ïai pyrshang katba lah, bad ngin ym kut re hangne, ngin ym kut re hangne, ngin nang ïaid shuh shuh shakhmat. Te ka daw mynta nga nang ong ïa ki briew, bad ïa phi sha ruh, lada phi don mano mano ba tip ba ki don ki skul kiba shah kyndong, kiba shano shano ruh kiba donkam bha ka jingïarap, lane ki khynnah skul ki bym don ïa kata ka uniform, bym don ïa ka juti, bym don ïa ka kot ka plak kot skul, phi lah ban text ïa nga hapoh Instagram. Kane ka dei ka Instagram jong nga, Neil Mawthoh. Phi lah ban check hapoh Instagram, phi lah ban text ïa nga. Te nga shu kwah ban ong ruh kawei ba hooid kin don ki briew kiban kwah ban ïarap ïa ngi ha ka next video. Hynrei pat de ngam kwah pat de ba ngan shim ka jingïarap long na ki paidbah baroh khoit, ïa kumto kan ngin pyrshang hi na, ngin pyrshang hi ban ïa wad ita i lad lynti, ngin ïa pan na ki briew kiba lah ban ïarap bha mo. Te ngi kwah beit ban dei individual sponsor, ka mut ba marwei beit ban ïarap ïa kane ka video. Te lada don mano mano kiba don kata ka thmu ban ïarap ïa ngi, ban dei beit tang iwei ne ar ngut ki nongïarap kan, lane ki dei ki, lane ki lah ban dei napoh ka office department kano kano ruh, lane dei ba dei ki engineering, ki businessman, mano mano ruh phi lah ban ïarap mo. Te ngi kwah beit tang iwei ne ar ngut ban ïarap ha ka next video jong ngi. Ngi tang try mynta, namar ki dang don ki skul kiba ngi la dep peit. Te ngin sa try mynta ban pyni ïa phi sha, ngin sa try ban ïa observe bha, ngin ïa peit bha ïa kita ki skul, khnang ba ngin ïoh ïarap ïa ki kaei kaba ki donkam. Hynrei ki skul te ngi la ïa don ïa kita ka jingmut ba ngin ïa leit peit noh hi. Te lada don mano mano phi lah ban text nga hapoh Instagram, lada dei na hapoh ka office department jong no jong no, lada dei mano mano ruh mo. Dei na ka liang jong nga te ngan dang leit, ngan try hi ba ngan leit pan na ki MLA, ki ministers, na bynta kine sha ki hep barit kiba donkam shisha ïa kata ka jingïarap. Mo. Te tang katne hi nga try, nga kwah ban kren. Te ngam don ei ei shuh ban kren namar phi la ïohi lut ïa ka video baroh khoit kaba ngi la pyni mynta ïa phi sha mo. Te sa shisien nga kwah ban ong ïa phi sha khublei shi hajar nguh ba phi la poi peit ïa kane ka video jong ngi sa shisien. Te ngin nang ïai pyni shuh shuh kum kine ki video ba ngin leh kine ki charity. Ngan dup don lang ryngkat lang bad ki paralok jong nga, kine ki production team jong nga bad kiwei kiwei ki paralok jong nga. Te sa shisien nga kwah ban ong khublei shibun ïa i nong sponsor, ïa ki miss kiba don hangtei ha skul, ïa ki khynnah skul kiba la long burom bha, kiba la ïa sngewtynnat, ki thap kti ïa ngi, ki don shisha kata ka discipline ïa ki khynnah skul. Khublei shibun miss ba phi la ïa peit ïa ki khynnah skul. Hynrei mynta pat de ngin ïa phai noh sa sha kiwei kiwei ki skul. Te ngin ïa pyrshang na ka liang jong ngi, ngin ïa pyrshang ba ngin ïa wad ïa kum kita ki jait skul. Te nga kwah ban ong ïa ki hep barit kiba don sha jngai, kiba don sha nongkyndong ne khamtam, wat khuslai, u Bah Sohkhmo un sa poi shapoh ka skul jong phi sha ban ïarap katba lah na bynta jong phi sha. Lada ngim lah ban ai shibun ruh, hynrei khyndiat khynsoit te ngin sa ai. Te khublei shibun ba poi peit ïa kane ka video jong ngi. Te sngewbha ban sa share, ban sa like ïa kane ka video bad ïa ki briew kiba peit thymmai ruh sngewbha ban sa subscribe. Ngin ïa pynpoi da ïa kata ka 2 lak subscribers sha ban kut jong une u snem. Te khublei shi hajar nguh. Te kane ka dei ka video kaba ngi la dep leh mynta kane shathie ban ïarap ïa kita sha ki khynnah skul haduh 70 tylli ki juti ngi ai shathie. Te mynta ngin sa pyrshang shuh kaba kham heh. Te tang katne hi, khublei shibun, ngin sa ïakynduh pat ha kawei ka video. Thank you so much. Love you guys. Ngin sa ïakynduh pat. Bye bye.